Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ukurtong ka National People's Party uba Rocky Hek hak sitrek gurumpang arza arpulai ula thap kerteng banyak khun yang election syakayeng dorbar thawan persya yu mamakur jong uba Alexander L Hek ubolong sitting MLA jong kapinthor umkra constituency hak jing ekran bikala phathai khubor hadim bala pendap ya jing thap kerteng hakmat ga returning officer hak office trekam jong deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district haringkat ka jingsen ran lang ukunyi ki himmen jong lamba ginong kershan uba Rocky Hek ulong bagi pajba kin sabisha dia ke ka bolole tang hapo saubanai haba yenujor bat ki kam bau MLA bat UMDC kilale baro sansnam shushu ulong baka jingmi jong hakani ka kenti banyak kun persya yo ba AL Hek kalong lamar bau baka pinthor umkra constituency kadan kam ya ka jingkala. I, Sri Rocky Hek, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Hi nakaliang gejongak ni kendiat sau benai ke bingi lala ben delivery 100% ya konsensi hi rokwe jongka kena konsensi te ya kata hi te ngong pi pajbai ki sabishar namar ba ngadi utrasno namar ba ki kam ki ki ba khamla manle ki ni ki MLA ki MDC ha ki absence nam absence ngalala banle haka kendiat benai tang sau benai play pinale siki man ki dorbar snong idan kin rotoli ki dorbar snong ke kalat jingrap milala banjarap lengba ka honorable chief minister jongi bat sumbut Sri Konrad Sangma bat sumbut menteri jongi ba Presiden Tensong ba nakaliang ke jongki kila ai kila la milik keliman ki dorbar snong namar ba ke ki bang kila kular haki absence nam ki khampoi ngi mentatang hak sau benang lala banjarap wat ika apa mopat lala men play mau nong rem lengba ke jeng ya dan rengkat lang chief minister but urang ba snong committee snong ha ka jeng dan rengkat lang nga kai kene play ga witness ne bangi si yang system ngilong basam jengpon baro kipat ba hi ke jeng jong ki ya nandu na po mopat nong mosong kamdei banga khot ya kane ka bajing one final nomination mereka dei ka jeng jong kipat ba nomar kila kwa ya ka jengkala ha kane consensus namar ba kila kwa ka change for better tomorrow te philai hang ne don ruman ba ukni jonga te dena ta dau hi ngimdon kata ka benong artatin bangin withdraw handing la scam jingmot bat bangin ya chakmat but sampai hu arfunyo tarik but haka artarik hi result kan sa ki mandate nakaliang jong ka pentomo kra consensus but ngalong confident bangan job namang di utrash nong kata kadi kalau ka jong perception ni dan la ka nong rem mangini yang ni kania ka jutang ba ka konsensi jongi hi ka dan kam ka change baningkong Ahmad jonga kadi ka issue ban weng ban rat dengkong you drugs baningkong namar ba PE ki khun samla jongi ba kila sakma kila kut ya ka jingim jong ki tang sisteng por arpusan deli ki snem ba kisan sansnem ki ba kilawan long ban long economic mat kim phalla ban take initiative ya kani ka issue jong drugs pai ki babun ki khun samla jongi ki pathat ki jingim jong ki tang sisteng por tu drugs you day ka issue ka ba ngahap
banyak tiet met tiet tebal ladang apa hapok ka assembly. Kerja ni